Kadang ke cylinder agar komperkat jangan sokar. Kamtam kebakwa ban penhiar kadang ya kini ki deficit institutions. Ke MEG nganong EP is a privatization. Asam plaza kamlong kebesar. Kasorkar hadu minta kampat peni ya taka roadmap. Kumno ban penlong kini ki skul sorkar di baler kam. Kani ke jing kwa jengki ban pendono ya ke deficit institutions. Kamding na kuno wadaw kalong betang baki kwa ban kontrol ban hakim la ban kontrol ki kwa ikiba ninam sin ki so lagi bon senam ke jela meglai jongi haka baidai ba kapule puthi kalon kunrum keram ki bobon bat hila man sakhi haka jing hiar jong ka pule puthi hakane meglai kat kum ka PGI report ru ka barang suplat hakini kindat banai beladap bat om tang ka puli putih henry wat ka rukom ai ya ka pisala ne ka gran ki school ki babun ki yang penyat kum ke deficit school ki ad hoc ki SSA ba ki we ka gran ka ba ka sarkar ka dei ban ai ka ya ki babun ki pul ne ki babun ki jaka ki area ki ba dei ban ai bat na ka ta daw ki bun ki jing kumar ki bun ki jing kalan te hakaju ka poru hangnya jala meglaya jungi lalap ba kimi ki school ki babon ki ba kidon ki school ki ba kinong hikai kidon kadba ki khna kimdon te henry kini kinong hikai ki yo hi ya ka tulop kumbagi de ban yo bat kidon ru ki school pat ki ba ki khna kidon henry ki nong hikai ki duna halor kani nakaliang jo ka sarkar MDA kalarai banwan ra no ka Meghalaya education grant haka Meghalaya education grant kabumut ban lumlang sijaka ya ka grant lane ka jing ai pisa sa school ban ai ban lumlang sijaka krang ban sup karakom ai ya ka pisa karakom pha ya ka grant hagini ki school hadian kane ka jing propose kilami kilang persa tiba penpa ya ka jing persa jongki bat harjo kapo nakaliang joka VPP nong akten joka Voice of People Party Dr. Batskam merbo ula kedau bolo keno ba kane ka jingle joka government kalong penban tang ban shu kwa ban penkala private ya ki deficit school lane ki deficit college ban sungthu khambha balai ba ka VPP ka ong ya kini ki kentien ba ka dei tang ka jing penkala ban pelong private ya ki deficit ngementasi ngene keren bat i Dr. Batskam merbo ke ga baudan ban ong pakai baudan ban pensai hapreng jongi hakan rapor ha ka bai dai ba tu statement ka bangila i hakila tai ko bor tai kiong bangin wan ra kan ke miji penwan ra ta ka ban penduna ta ka jingpun palat ki kerdan jongi ta ki school itip ya ta bat i priang subhai ta ka jing persang jok sarkar kabiri ban penduna taki categories of education institutions but ikaniru kilabu aka education policy jong snem archa kapra henry ke ba ni kwa pani i hangini kalong bam habakiwan ra ikani ke MEG kamlong ka besai ke ka ba ki thmu ban le ya kini ki deficit institutions ki ba minta Pilpai ba katum cing kwa cungi kelong ba ki kwa ban penhiar ki ban penhiar kerdan kamli ke ban penkiu kerdan ya kini ki school na ki ad hoc ki lom som cha ke deficit hindi menta ban penhiar kerdan ya ke deficit sha kini ki lom som grant in 8 colleges ila banong hakabaka government can agi certain amount of grant to the institutions tiba kini ki institutions kilaban penat kami itu ki ya bisa tiga cingkeli ki bami mentah kalong paham kam tamak jalan kali jungi ya kata ngimla bandan ba ki education kami kali jungi bun sim dei ki balang ki ba la wan sakmat ya kaban ya ke jing sekri ya ki pai ba tepnap angini kalong paham minta ke sarkar kan le kumno kini ki school babun kibla mdi tang babun kibla ka jing sekri kepala bun bat usen yang benhei bak ya kila peno sak emlang salang kalong ka ba sikat ye
Dia bentakan lek kum kan penihar kedan kum kini institution. But nganong ipi ladaki penihar kedan kum kini institution. Kabamut kini habakut kin long hikum ki private education institutions. But kawai kabang nimsha hidup mentah kalau ba kesorkar kan lek kumno ya kini ki educational institutions ki ba mrejong ki balang hoi nios ngau ba ki ong bangin provincialize Henry siapa penwanra ya kata MEG mo hila di ben provincialize suai ki kita ki kendon ki ba kini ki kesorkar ka kwa ben provincialize ya kini la ne ben penlong school sarkar ko sarkar no ya kini ki college ke bangi don mentah hakini ki deficit system kini ki school sarkar hakba bon ki jaga hakin logo primary school phili i kumnu ki tarikam kumnu ki lo ka sarkar hadu mentah kampat pen i ya ta ka road map ya kata ka plan ga jongka kumnu ban penlong kini ki school sarkar ki baler kam par ki batarikam Tiba-tiba wat ya kini ki bala don lepa menta ka sarkar kamla ban peniyat ha ta ka dur bakan a ki sekti ba bahas pai ba tiba-tiba ka sarkar ka kwa banwanra ya kini ki ta ki nila ban ong non mission based education institutions ha ka kerdan jong kata ka school sarkar ngam tip shu e ki banja dan ni ke jing penwanra khambun su le sha ka school sarkar kan chu pin le no e ya ka pisa chung pai ba te kata pi ka long kam sha ke ni ka approach chung ka sarkar hadu meta ka don ke e cylinder ha ka kom perkhat chung ka ni sarkar kham tam ka bakwa ban pin hiar ka dan ya kini ki deficit institutions hende ke e baron kam kolong ba ya kini ki deficit institutions ki badan mentang dei ban wanra ke reform But habayuan ra ya ke reform ba kinwan ra ha ta dur ba kin long ke ba khamler kam chusu hami galia hi ki deficit institutions ki khamdan ka better infrastructure and ki government institutions nganong pi ki don ki ba ki people's college ki ba don tang hapo sis bangun ki khna ka ba sanction post ka don hadu sau ko Jika nong ipi hang tu ketika wastage of public money. Habangi wanra ikum kin izin kelang itu ban wanra ya clear guidelines kenang bang wanra ya kata effectiveness but efficiency hakum nu ber provincialize ke institutions. Ke MEG nganong ipi is a privatization. As simple as that. MEG kamu Meghalaya education keran kalong baik you privatize education. Kayak banja kalong ba ke education kan sofa apa kadon kumuta. Dengan orang pi ke MEG is not about ban like eta politics nak kata you know pi ke MEG in simple terms simple language kalong baik you privatize the otherwise aided institutions that the government has taken responsibility so far lan engela banong ba ka kwa ba pen kala private ya gitu ki institutions ki ba ka sarkar kala cukershan baro sigata kani ka sarkar kadon jing ya ki deficit institutions ki ong bangi siu pisah ni siu tulop henry balai bangi mlawan control kata kadai ka main factor dan ni driving force keba pendong ek sarkar ban wanra no ya kini ke MEG kini ka atem chong sarkar kalong ba kini ke badon hak sarkar kan kiting khamtam ya kinong hikai ke ba khamdon salor kini ki badon hak ki khamtam hak college level marnap ba kini ki badon hak college level ki badon ke job security ki engage lade ha kini ki social issues kini ki mak pe dei bat ka jala ka jongi te ha ki tho ki kren ka sarkar ki badon hak sarkar ha ngam ong ki minister what ki officer ki long kim stona e kata ki long uncomfortable e kata ha ka deficit institution kimla bensim action but purely nganong ki kani ke jing kwa jong ki ben pendu no ya ka deficit institutions kamding na kuno daw kolong betang baki kwa ban control ba bakim la ban control ki kwa ikiba ninam sin ki so hindi nganong pi na ba sim na kan negative mind kani ka bagi sim ya ketika MEG ka bagi pendu ya ke deficit institutions nganong pi kami na kan negative mind
haba ka mi negative mind ka vindictive mind mo long counterproductive but kanam long fruitful kanam sei so na kamanta ke imlang kasal ya ka ad hoc le phi pet phi review hakanu ke area ka ba phi don kam upgrade ka se deficit le provincialize ki there's no harm Henry tang nakadaw ba minta phi long against yakin nong hikai kibadon have deficit school deficit colleges ba phimla ban control nganong phi ko ban do away with it nganong phi ka long ka ba bakla ke efficiency ka governance ka kambyang ha ki deficit institutions ban ha ka government ban ha ki government school re ngam prasha ban pun government school kanong phi kumna kaliang jong ka VPP ni recommend la da bun government school jang ba pit ingi ka road map ka ba phi pentikana ba ki government school kin long ke ba lerkam ya ka ba ki megi pa ki note ba ki kwa ba ki thang ban pha ki school jung ki se government school la da kam don gum ka road map monong phi ban chupundu no ya ke deficit institutions ban penlong government ban chup ya ki tu bom la ba ban penlong government penlong private kanong phi ka dei ke ba ka baron ka jing ya ka la we jong ka pule puthi ha ke jala ke jung tipi ka we ka long ba ni so tho ba ha mi ga le ka jung ni dan kam ni ka reform amde tangi ke deficit institutions ni dan kam ni ka reform ha ki government institutions so nganong pi ke ni ka institutions ka government schools ka dan la ka jong jing ka pa ka sarkar ka dei ban imit ban ra ka reform kirke kini ke jing bom nan ki khana ha ka school sarkar kam dei ba ki no hi ka no pi kim trai ha ka don la ka jong ka jing ka pa ka sarkar ka dei ban lejing mut pat bon ra ya ke reform ha ki tu ki school baranong ba ka bahai ka sarkar ka long pakan da lejing mut bat kan da wat ya ki down tan rai ki bakta ya ki tu ki school bat kan don ra ke reform ka be dei na ta ki school